Nang chen filai ban nakaleng jo ketenat transport kala penmi ya kata ka jing penbena bakat khang ki kali bat ki arshaka ki rishimat ban aiwai sikinong jungo kai perthai hakabaya dei bat kani hi nakaleng jong dang chen hi filai ban nakaleng jong ani ka jong ki tourist association ki lalit ban kenra ya kini ki agency ki baju aiwai ya ki arshaka sikinong jungo kai perthai hakabaya dei bakani ngilayo bat keren bat kinong yalam jong kini ki tourist association nalo nang ni ru hnen kasngi nakaliang jong ki kini ki baju penya kini ki kali riu shimat ki ban aiwai sikinong jungo kai perthai ki lawan hangte hapo secretariat ban ya pendu ya commissioner jong katanat transport ban penskong pat ya kajing hakabai dei ba jing khang no ya ka jing aiwai sigini ki reusiman da ka pamparu ba ka jelahi kala don kam ya kita ki polisi hakabai dei ba kani ka betta te ka nakaliang juki ba ki don ban pensno subhaban ya ine ba ni hakani ka kubor Baiklah, hakar jing syam jengi am kilabon bah kini ki ba aiwai ndai taki kali sau syaka ndai ki asyaka ru kilabon ha bagi ka bakhambon hi ki asyaka tingla katkum ka jing wat jing tip jengi kum ka association ni nilayo ba kum ba shpau telima ki kerteng ni te nakatu shpau teli ru kini barokha kilong bai ki privately own kidai bi ki scooty na ki kali ba dei private kan kim dei ki commercial te kum ka jingyo jingken jingi ru kibon bah ni hapo kiting road nang tapat hani hapo nong thamai ru kadan nang tapat sini sejan laban ru kadan sete sport jalupara ru kibon bah ma te kum ka jingken jingi layo jing spotli kini ki cakai ma barokhan te nang tapat kini ki ba ai private ru kibon ba ngamong re bakidan be tangki kelajat ngai kita hari ma andre kidan lang ki khasi jongi ro andre katkom ka jingkhen ba ai napo DTO ro ko ba ai ba hin kalong be dan tangi wei khasi ma bala apply kan ka permit ban aiwai kali te napo DTO ro kimpat pas re kan ya andre kadang dan hapo ka application katkom ka jingi thu jingi ba hin pe ma ladang khenya kata am kadu bha ma pe lada fishim lada kiwan saungot lada fishim ka wei ka scooty kan syong praspa na 6000 andre lada fishim bat fishim arteli ki scooty saungot lalong arteli ki scooty kalong 8000 but lada fipet pat ki kali commercial pat ni hap thap saungot ni shimbai la haja sanspa sisni te ngirung ila du nang jen khat sanspa ila du nang mema te nang tapat so kini ki permit ru kimdan permit dekat state government ru kadu ka revenue lamar balai mengi ki commercial ni hap save ya kanika ya kini ki buy permit so mentang in the page ru ka central government ma kala ong ban penduk no kini ki 2 state permit but 3 state permit te handrai kum menangi ya keren menen tingila kerpat ya UCM ru ba ban on hold syai kani ka implementation jong kani ka all India permit ma te nakaliang jungi ngilai tray baik bat ka DTO hadu mentaro ngilai pinda pe kini UCA ru yo ban kem ki kali nang tapat dan hatu kesngi hapo sora ru nginang yo bat hi ka kali private menmiat ma kamde ka tu ba pa po news ndai dang dan dikiwai pat dan segi scooty ru bengi obat sport sora dong neki po kini ki senjuk jong ki association baria kentup lang bat ngi kan te nakaliang jong ki ru kila pentip se DTO kila IT ki pulet ru bakin shim ki ban shim kata ka ka course of law ma pe ma la marba kamdan ka motor vehicle act hapo state jong ka jing kalong kumni ma kat ba implement kat ba pha napo ka national office kan napo government of India ngi kum ka state government kum ka state ni hap follow ba ya to ka motor vehicle rule ba implement ba napo government of India ma te kabu jing yang ngiru lamar balai menta syong menta kini ki pamut ban le permit ma ki pun jongi ki balai tang 3 state ma kabu jing bahai ki lamar balai menta kin hap apply ya ka all India permit ka basyong do dikilai pau sau pau haja tangi ki kali red ma ngampat keren ki kali he anta kadang keren tangi kali red ki hap siwi ka ya ka permit by permit hadu nreu pau nyau pau haja te
nang tapat so kini ki dangile ada state permit pat dangile ada 2 state naga 3 state permit kajing lot jongi kalong tang riu hajari te lada fipet lu kajing yo nong ru kalong kini ki 2 state permit kayo syapo ka state kamlek da syapo ka central government ka taxes andre kali syapo ka state government te hangtaru ka state government ru kadu ya ka revenue te na kaliang jongi le tingi laong bai ban khang bai ikani kajing aiwai lamar kani ka khta bha ma yangi ndai tangi kini ki ba yangi banyak kali tourist ndai wat ki banyak lokal li ru kakta bha ya ki lamar balai da fipet bha to ha within the city ngi sautu ma ha po sorry ngi dang sautu ba kadon kata ka jingtheng kali ngi don kam balik showroom sheneng ngi don kam kita ki kenja arsakai ma ki taxi ndai kini ru ki di banlong dak registered bagi long kila adopsi kita ki taxes baru khoi tikila ban kamai ngim don jingkhang ta da fiat kat kum ka rules and regulation ngi ngim don jingkhang kalong kum ni pi kong halor kata ka jing yo kam jengi ki scooty umdai tang ki scooty kini wat ki kini ki kali saw shakaru ka bangi lo ya kam ki bade ki kali private lane ki bla aiwai de kini ki riu shimat sha kini ki nong wan jong kai perthai lane shaki jing don kam ha bade ka personal jong ki riu paj ba ka e ki jing sim khia jengi kum ki nong lam jong kini ki association kalong ba ngim kwa bakanu ka pasniyo kanjia nalor baga government klad ai ka notice shaki tu kinong aiwai shikini ki scooty shikini kinong penkam kini ki saw shaka tengi kum kinong lam jong association khnang ban kan long bai totally ban lane ban khang simdan bat yaki lane ban pendu simdan yaki bakan nomon ra ka jing bom shong shngan bakan nomon ra ya kanu ka bakta ya kadong ya kasinong kajongi ya kari kajongi hi parok kawai de halor kata kadong rem ngiru ngidon kata kajing simkia rengkat lang bakini ki members ki jongi rengkat lang bakini ki wai ki association ru ba ngin kam ladang yo i lane ladang yo kundu hangdong noru nginum sha iki khnang bakan wara ya ka sungsuk kasangsan khnang bakan wara ya ka baha kamiat hake melang salang kajongi bide bat ka jingdon jengkini ki agency nang ta ki apps ru kiladon katu kan ni kiladon hi ki batre ni ka jala kajongi te nang ta pade watna shabaru gidan pi watna shabar ka bakham sni shushu kolong ba kini ki apps lene kini ki agency ki banabar ki bawan ban le benemi ko man no lene ki ba kwa ban tu ye kene ka kamai ka ji ko badan ni ka jala ka ji leng ba ki apps ki jongki tikini ki nong jong ka perthai lene ki tores haba ki book ye ki pade kimdan kata ka jingtep la kidon em kata ka cooperation bat ka sarkar jala ka jongi lani la kadon em kata ka jing tip lang bat ki asion jongi kum kata kamdon ka jing bentep nakaliang jong tu ki try syaki tu ki tores ki bawan sikni ka jala ka jongi nakaliang jong ka asion ka senjam ka ba ngila arai lang da baro hi ki asion da baro ki member da baro ki nongelam ki ba penyai kini ki asion ki badon ka jingit klik kalong bai banginum sya habangi ok kendu hangno hno nakaliang ka police department ru kala da inform singi pala da yo kendu ik hukum ki ya ke hukum kita ngidai ban inform syaki ngin shoni ki dor ngin pha syaki kata kadai ka jing kit klik ka jing sim kya jong ki nong yalam jong ki association ki badan ni ka jala ka jingi ya ka bementa ki don supposedly kini ki ba aiwai ya ki scooty ma ba aiwai tang scooty ba kabat bat jong ka kali dan arteli ka wai ka dan hapo hane hajan kiting road kibun hi hane ka hajan kiting road jalu para bat lai mukhrap mana pha aiwai ap chưa mana pha aiwai ya ma अविनाश तो पहले मैं aiwai मैं तो mana business jam to tena mdai तो मैं तो ये हूँ tena wan ne te ongana ino scooty takada na wan ne हाँ मैं tiap nam kata illegal हाँ तो पहले मैं ये aiwai ni wanwa de rental permits kana walaupun kelas akang lunta all Meghalaya kelas akang so ni wanwa de rental permits kampadan ka policy ne te ni pane kata policy ka permit mangite em kisang gijajat operators dan ke belakang Islam dan barang sedang kasang kolong mix kan kita bikin lagi rental permits ini dengan laban niai kita business kan itu selong hold nak kena tinggal dia nak dikuikan cuba bagi yok mentang Commissioner John Transport UI assurance ba kini dah employee ke kam ban agi cingdong kam hari yang ke permit but dia bengi panduk ke assurance na Commissioner John ni nang ba marah ke port ke jingshahkhang ni ni borok ki
Ni try jelahang ni ngilai wai show scooty kibai jong ngilai susat ngilai kau ngobat ke sarkar ma kat kum sarkar bala pemik untuk tingilai bat ngi iru man kes ni dan kibon kiba ki two wheeler kiba nambar kiba one here ki sim kaburu ekeni ga jingkhang jong ni te ngi karpat ya commissioner ba le ek don kam mo te uru lai ka assurance ba thai ki DTO ko fair ke jong district ko fair nam kin le checking ngani kam ba nong no kaching da pe mata ni egi belajar mi kini ke kondon hani kami khalia kampat implement mo mari kini kampat dan ha polisi jong kami khalia te kini ngila ikren nalo mencuai te nama se hakjing bon kam ni ki kim la ban ai assurance ngi ban le kini ban kim penjai implement policy dan nalo penjai kini ke kes seseorang untuk kumafili te kalalong na kum ka wake up calls ke na menta na kilang jong pinong ilam jong iro nama kin implement no ekini ka igren ka or na two wheeler policy mo tingiro ngi de kilang jong ngi imde kinong kibai gila pressure ani kun no ngi wan nang ban yitre lang bar ka sarkar bar ki department bobon nang bakin open deploy ka kam mar kala kata ikro bon ki pai chungi mar bon ki jingseu bon ki mtama te ta kingiro ya kiminti ba kanang bakin ya kam sik mal employ ka kam chungi kini kan ta pi hima menta ngi bangi yu kim da don than kita kiba ong basu nya hidala de mo te ngi community ba ke sarkar kan nyira employ yang ngi kam bangi pendek hidal de ngi try song time chungi nama ngila ban provide more ke safety ke tourist ki baban mar ngila ban assure ka quality jong service ro ke te katahi ga jing dawa jang ni ke coba kedai ba ula ai assurance ni ba on nyirap akum ka level jengu te ngi kitahi pulai ban nyirap yang ban frame policy menta ke ni ki rent a car or two wheeler. The Transport Department has issued circular whereby Transport Department has reiterated about use of private vehicles as commercial vehicles. This is nothing new. This is as per provisions of the Motor Vehicles Act and the Central Motor Vehicle rules. So this circular has been issued by the government, keeping in view of the concerns of the some public and the some individuals. But meantime, government of Meghalaya in Transport Department also has already prepared a scheme guidelines or SOP, standard operating procedure, like rent a bike scheme guidelines or SOP, rent a cab scheme guidelines. These schemes or guidelines will be notified by the government. By these two schemes, we propose to address the concerns of our local youth and some entrepreneurs who are planning to operate taxis or bikes as commercial vehicles. Under the current rule, we have got what is called Meghalaya Bike Taxi Aggregator Rules. All the bikes have to, as of now, they have to come under the rules. Any individual or a group of individuals, if they're intending to operate as bike taxis, as of now, they have to register themselves under that rule in the nearest DTO office. But then there are so many problems. Maybe because of high registration fees involved in that under the scheme. So some youths are finding, especially those individuals, they are finding difficult
to register under the taxi aggregator rules. To resolve that concern problems, by these two schemes, rent a bike scheme and the rent a cab scheme, government intends to solve those problems. Moreover, the government of Meghalaya in transport department also has floated request for proposal RFP, inviting the software developers, entrepreneurs, IT partner for mobility aggregator application for design, then maintenance of that app. So this will be the platform for bringing those bikes, especially the bikes or the cars which do not fall within the ambit of those taxi aggregator rules. So government, once it is fully developed, individuals can register themselves within that platform.